ïa ka hok. Ba khang pyrshah ïa ki khnai. Pyrshah ban rung hapoh khlaw. Khlem ïoh jingbit na U Trai. Lada lap yn pharshi. Tei pang. Chong ïa ong, ong niang. Lada lap yn pharshi. Dah. Hai, hai. Buh la notice te. Ai, so i jhur te khlaw la. Biang ma pdeng me trai ka kai khnai hai. Te ano surok ba da ka kai, kai khnai. Khnai ma jhat tau. Kai ha tau te. Buh no mut mun ma jhat tau la ji, ma jhat no la ji, ma jhat tau khlaw la ji. Ano i da khlaw chi te khlaw chi an so an jhur an ye. Te la ma da khnai buh no ïa no. La biang la. Buh, buh pdeng buh. Buh ba jhat teban. Ade, ir lo reng. Ka khliap ata, ata senbut. Oi, ji mi moj tau ta ding. He, pynphai da wei. Phai da. Oi, ir dia. Top notice. Top la. Ta ni kan la, hai. Da thung mynjrong ma, myntoi re, ïa jire khnai. Da thung mynjrong ka, khnai ka dei ka ngoit bi tun rai khlem da thung mynkut mut la ji ka notice akon ye. Oh, ïa phai na ha, na dwat ne. Jingmaham, la khang pyrshah ïa ki khnai ban rung khlem ïoh jingbit na U Trai. Lada lap yn pharshi. Oh, tlai chung ka bon. Tlai rei. Oh, tlai khnai hai. Ta, chung kai noh hai. Hai chung noh ta. Oh, ni. Oh, chung kai. Ta, ta hu. Wah. Hai. Wah, nai na. Ta, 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 Ni, kora le tiu. Kora le ma. Jingmaham la khang pyrshah ïa ki khnai ban rung khlem ïoh jingbit na U Trai khlaw lada lap yn pharshi. He? Te men ne rit amen thoh no. Lei. Chongkai. He, chi chongkai, chongkai, no khlaw ap, ap, khlaw ap skei, ap khnai, ap ka bui en. Tei pang! Tur le khlaw te. En so i, jhur i hep. Na dong, sa dong, i thung i en. Chui ap kai. Ta phi be thoh ti jingmaham. Chui, chi buh ïa ta notice buh khnang te ta ji khnai ne, ta trei la ngoi la i khnai ïa. Ba sei bun i mynrep ne ha, khlaw. Ngoi la i khnai. Ngoi la i khnai. I skei ur i ngoi la to i skei pat thoh rei. Thoh rei khnai, rei di bor khnai. Skei dang en burom dang chapti. I khnai nan nan da en burom rei jring. Chi hap thoh mat sei rei. Padeng, ta la chap thangkat. Kdang la i khnai. Ta phi tu khana chi te bro ar bro ar. Chi ïa chong khana ïa, ïa slok ne ar ne i di so bu. Khnang mut i so in kba noh hung. I so in kba noh i, i ong dei man dei noh bu. Ki la sa ram sa lam bang. Chi ong ini di so ong ma kba noh i di ïa. Kat ïa lait noh ïa ram bang. Da kba i di la lait ram. La kba i di pat lait ram re. So i di la lait ram bang. Ta phi leit rangbah kano kano ta phi di skur di re mynchwa. Chi la di. La pas la pas. Di skur la la rang phi la kata. La biang la ong start ong nang dari ta ba nang bej ong start thoh kan notice. Kan no ai. Thoh kan rai notice nang pat di skur. Pat di skur pas la bi eh. Ta la dei kat bi eh wa, chu da ïa bit phngar che. Ïa thoh notice khnai ha teu. Eu shi, chu ïa pyrchang bu. Ka bon salam te khnai te khlaw re. Chu ta ïa pyrchang bu pu du. Kada. Pyrchang ka, kada. Kan der ak tai khnai pti ka tai la start khnai bro. Kala mo ja juk ni khnai la start a. Kada duna de te din mo khnai ti so ti di ti di nang na te khlaw. So ne kan kaman la kada duna re yo sa. Kada man duna de sa thung de ter ter ha. Siu ha. Siu. Bu mai bon notice bon thung so. La ka da man ïa re sa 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 ta sa ra. Ïa thma no khnai. Ri chi ji la di skur la BA la pass la pe. Start to notice khnai ta pyrthei kata bai bon man di skur rai. I chi mut khnai mudur mudur chi i le temen. Ter isa. Da le le ta ba ji khang percaya ni brat ni khnai khang notice ïa pre men mit te habu na notice jir a. Thuid ka rubit ka di pass BA ha sengker a khleh en khleh tung mlo en tet mau tu khleh langau i khnai i man ji tip ïa san but poi thuid ïa beng ïa. Khei di pynbing him ïa khleh ha sengker ba pynbing him re.